sakawai ke cing peniap riu kum balong kasonam kapalawan ra ya ke cing hap ke pasirkai bat ke cing sya peniap kapalaja ha usnem ar hajar lai hapa Bengaluru jong kajala Karnataka dei hakalai potarik ubnai bakhatwei jong usnem ar hajar lai ka Shubha Shankara Narayan kapatei ka samla pulian kalaya tektin bat biwi Girish upadei software engineer layathu ba Girish ulak kemen pha yaka cingete kular jongki kapala pendep ha ubnai April jong usnem ar jarsau arsni hadien baladep ka cingete kular jongki kumta ka Shubha kalakerpat yo Girish banyalam kayaka banlek Bam Jamir ha airport road hadien baladep Bam Jamir ka Shubha kalayalam yo Girish Sakawe kacaka kabadum hajan kakatling sun HJL kacaka pe jakiling sun ki bahiar kumta katba kidang pe jakiling sun ki bahiar kensan ka kenhun jong ki breu ki bawan thambor ki badei ki breu ki ba ka Shubha kalapha kila syo ya u natin ka kli dakitiar pen mensau kumta marmar la penkit ya u sya hospital hakaba ulayap no hakasni kababut uwei na kinong sakena udai u arun berma usamla ya pule lang bat ka Shubha hakaju ka collapse bat ubaderu usamla jongka kibala ya it bajajan laslamba bat kila kenya Girish ba udai unong khangla dapenta ka jingya dei jongki shwa bat hadin ka jingsha penyat henrai ka jingya dei jongki kamkut bat kamtut kumta baro arngut ka Shubha bat u arun kitang yaya kendu lingba kapun daka kol bat ki message ban kem ya ka Shubha patu arun kadai ka kam ka bae klam ki dak ki bas kem ne ki sakhi satar ki pulet ki la sakut ha ki lengkhot sengkai hatu katu kat nisni dei haden bakilala ban pet biang ya ka video jong ka jing ya te kular jong ki arngut bat ki la yui ya ka jing bo sutanat jong ka Shubha watla kata ka Shubha ka jupun bun sen yang u arun shwa bat haden ka jing sapnyap jong u Girish kumta ki pulit ki layo ya kasabut lingba kapun kapa ki call bat ki message haden bakila kem ya ki baro arngut ka ying bisar kalarai penrem ya ki da ka ba set patok si jingim laong ba ka ne ka dei ka sinikong kata ha usnem ar jarlai ha ka ban lap ya ki sakhi sabut jong ki kamrunar lingba ka mobile phone